Haba phai sha Gujarat ka BJP ka badan ha ka bor sensyar kalong ka bala krep man phai biang ha ka bor ha ka jela ha ka sin ban nyau kat kum ki risol balayo lum ka BJP kala job ha pratali ki constituency bakan thup ya ka dahot pat petlat. Himachal Pradesh ka BJP kala job halai tili ki constituency bat kadang tam ha arpulai tili ki weipan ka Congress kala job ha ka wei ka constituency bat kadang tam halai pu pratali ki constituency. Ka sarkar kala ong bakadan ya ka matri kam ka bampediang setiai ki kam pentri bat ka jinglong jingman ka suk kasan kala man bha ha Jammu ba Kashmir. Ka Lok Sabha kala penkre banwan ra ka Multi State Cooperative Societies Amendment Bill arajar RPOR at perkhat ru ban menjono ya ka. Haba phai sha ka FIFA World Cup arajar RPOR ka Croatia kan ya kando ka Brazil ha ka jingele ka beningkong jong ka quarter final ka ban sedang la syai ka sengi.